nga itu pura ya ke kaba Cristiano Ronaldo ula banle ha ka jing im chong o barok kawe bat kumno ula penwan doro ya ka history chong ka football ta ka jing job chong o bat ki bapun ki record dah lo perlu ngapnya song pa yang ya pi iwe pa iwe ki baji song tenan ban page ya ki video ha ka ne ka channel na ka por sha ka por Wei orang yang kai football bahkan sai tam jong kari Poland upara lai pun rius nam karta pat kum curu upadang yang kai menta pat ke klub Barcelona kata Robert Lewandowski lihat ula pen pau ya ka jing so tenat jong o siapang ka jing yai den di jong o Cristiano Ronaldo daga baong na itu pura ya ke ba o Cristiano Ronaldo ula banle ha ka jing im jong o barok ka we kumno ula pen wandori ya ka history jong ka football taki jing job jong o bat ki babun ki record kane kan sa tikna ha ka jing tho wat nadu kisnam ki bala dabro susu ulong ke ba pen so tenat sisa yang syapang u Cristiano Ronaldo kalong bawat la ula job lut ya ki baro lane palat ya ga ba ki babun kila ban mudur Henry udang don kum kane ka jing ai sko pa na beta ka jing lekai pila ban sko kata bat pila ban sko ya ka ding chong u ula dap lai pokon dasnam lajan sau posnam bat udang pen iro ya ka ka ba sko tanat bat ka ba pelatam ha ka jing lekai chong u susu ulong pila ban yu ya ka ha ki jing nyele chong u lagalong ha ka jing sosi le jing kemen bat ka pen pau ya ka jing so tanat ka ba je liu pha halandet chong u Cristiano Ronaldo udang kwa susu utre sitom bat ne ha ka kerdang ka ba ha kri do chong u ka lenti ka ba ula sim kalong bat kan long ka jing ai misim ru ya ki ba pun kinong yele kai football bat samla ha ka leng ka prte susu ulong ngati kena bada ki hajar ngot kinong yele kai football ki trang bat bot ya ka nuk sa chong u wat la ki tep bakam dai saja ka jing le kai ka basok ula pen kiu ya ka jing anglot na ka benta paro na ka penlong ya ka jing job ha ka kardan bai ha ka kardan bah kri do ka bala ban yo tang naga benta ki ba ip mat bat musim kublai shibun ngin sia ka do pat ha ka we ka video ban sawan